te hani lai ka political party ka thamai ka voice of the people te kani ka seng ru hadu ka lo kala ban thau par thai ru ka ba e ban batai namar ka jing Shongshit jong ki kato ka ne ki breu la ne ki Paitbah kala le ase ka chulong na kalong ka knee jerk reaction ka bu Shongshit Klumar Paitbah pimla ban kren ka ta su Shongshit ben Shongshit Jingrwai ne Shongshit ka ideology rum tep denre ka jingsi ka jonga kalong ba lada ka VPP ka wan hakabor la sha la shisni dene ka job ya ka ya ka election MP ka ba ngaso wit men sim kalong ba ka jingthu ban pendo ya ka district council ya ka 6 schedule namar kadan ta ka jingkran ka to ka ni haman shwa ba yo so ki kwa ka article 371 jon ka constitution of India tenre po Nagaland ngi yo ka article 371 ka ba so phla ka long ba ki restart na to ka jaka ki wan chakani ka ri ka se jongi panwat jing tep shisho ya ka rukom trikam jong ka ki district council po Meghalaya but ki ko ban tep ba kumno ka ni ka district council ka ne bat ka job ha rukom trikam jong ka